Hello friends, hangning an odra bing shipi sakaway padeka khubur laikam katakabday jonga Institute of Banking Personnel Selection lane IBPS kalapalay ya ka notifications hagaba kadon hadu 2000 pa atpratli ki number of posts jong ki clerk vacancies kabadai jonga IBPS CRP clerks khatsau exams but kani kan kut kelas dit kende hadu arpoi terik bunai Julai arjar arpsau de lakarpat ya ki candidates lane ki applicants subha ban shim ya ganega kabu late no ban apply na buta kite ki post clerk kabdai jong ka IBPS CRP khatsau de but kelas dit na kabanta application forms kende 21st July 2024. Shushu ngine page ya ke post nim kabade jong ki clerk number of posts kade total 2000 chispa apratli ki post ki participant banks lane ki banks ki ba like post kide jong ka Bank of India, Canara Bank, Central Bank of India, Punjab and Singh Bank, UCO Bank, pat ka Union Bank of India. De nagabentai ki vacancy state wise pade kindon hangni habaro kawi kari India tangba nganum pulelut nama kidon lagi jong ki number of post but halaga jong ki state de ngan page hangni tang nakabenta ka state mekhaya kidon ka notally ki post je nakabenta ka state jongi kabade ka mekhaya kandon lightly ki post kata hapo ka Punjab National Bank karta ka ba phila ban thap ya kite ki post clerk and they nadu karta ka ba arphau shejrong hadu ar prasnem but kandon ru ka age relaxation na ka benda ki ST kata ka ba dei sansnem kata ka mun phila ban apply nadu arphau snem hadu life arsnem na ka benda jungi ki scheduled tribe na ki ST Kumjuru na kabanca ka essential qualification lane ka kerdan pule ka bapila ban apply nam ta kite ki post ki bapher taken day ya kino ki candidates ki bala pendep ya ka degree lane graduation na ki university lane ki college kabala itu lengba ka government of India ka salary pade kande khatkhanda hajar khandai spa shejrong kino ki candidates lane ki applicants ki bakwa ban apply na kumta ka ki post clerk ki dei ru bandon jingtip ha ka computer operating lane working knowledge baru lada kino ki candidates ki bakwa ban apply na ka banta ki post bahap ha ki state wise ki hab ban tip lane nang kumno ban tho kumno ban kren kumno ban pule ha ka khtin la jong la ne lada kumangi ki khasi ngi ha ban tip kumno ban tho ban pule ban kren ya ka khtin khasi kat kum kate ka pus kabalai hapo ka Punjab National Bank baru lada piko aban apply nang tai ki pus subha ba phin late nang ba ka official website jong ka IBPS recruitment portal ajar alpsau Banjit ya ki clerk kacai ka vacancies kya ban pendep ya kini ki examination kata ka badai jong ka pre-examination kabdi jong ki objective test ha subject English language kabdi life format numerical ability life sun mark reasoning ability life sun mark but kandon ru ka main exam ka badai hi jong ki objective test kata haka subject general and financial awareness san phomak general English sau phomak reasoning ability and computer aptitude 60 marks nanin ru phomak but ka quantitative aptitude san phomak but nakabenta ka application fee pade nakabenta jong ki ST candidates kandai tangchis pa nyu pusan tengka but nakta ki wei pade kandai praspa san pho nakabenta ka application fees lane exam fees
Shushu banpan kan mau biang nak benta ka online application dates kan de nadu ka shiteri ubnai July aja arpsau but ka last date nak benta ka online application kan de hadu arpoi terik ubnai July aja arpsau but nak benta ka prelims examinations kan de ubnai August aja arpsau but nagbanta ka date of release of result for online exams kan day ha u September aja opsau but nagbanta ka main exam pade kan day ha u October aja opsau kelakarpat ya kinu kinu ki candidates ki pakwa ban apply nagbanta ki te ki post clerk insubha ban late lengba ka IBPS clerk recruitment aja opsau notification but apply nagbanta ki te ki post dengan komen plus utu lewat jingtip hak baya day bat kini ke post clerk di kermen pin le ba na ke benta ke exam ke ba ensa penjale lengba ke te ke IBPS kelada pidang day ki viewers ki barang thamai na kar padet jepi bepin subha banya share like but subscribe na ke benta ki jingtip lain ki new information kublai shibun